Shibun bah ki briew ki jied ïa kane ka lynti kaba long ka dujok ding kaba shyrkhei. Bad ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ba katkum ka jingleh ka jong ngi yn ïalam ïa ngi ha kine ki artylli ki lynti. Kawei ka dei ka paradais bad kawei pat ka dei ka dujok ding kaba shyrkhei. Hynrei ha kane ka por kaba mynta ngan wanrah shaphang kane ka dujok. Bad ki briew hadien ba ki la ïap noh na kane ka pyrthei, U Blei un shim bad un bishar katkum ka jingleh ka jong ki. Kita ki bym ïaid katkum ka mon ka jong u, yn bret ïa ki ha kane ka pung ka ding kaba shyrkhei tam ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew. Bad ka dei ruh ka jingïap kaba arsien. Bad kane ka dei ka jingïap kaba shyrkhei lada ngin poi ha kane ka bynta. Bad U Jisu ruh u kren shai ha ka por kaba ma u u dang don ha kane ka pyrthei. Bad u ong ruh ba ki don artylli ki lynti. Kawei ka long kaba khim, kawei ka long kaba kylluid. Bad kane kaba khim, shibun bah ki briew ki bym kwah ïa ka ban ïaid. Hynrei kane ka lynti kaba kylluid pat, shibun bah ki briew kiba kwah ïa ka ban ïaid ïa kane ka lynti. U Jisu u ong ïa kane ka bynta ha ki por kiba la leit noh. Bad ngi phai kine ki sngi ki por kiba mynta ruh, shibun bah ki briew kiba im ha kane ka lynti kaba kylluid, kiba leh ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, ki bym shym la pdiang lane ki bym kwah ïa ka ban im katkum u Mynsiem u jong U Blei. Kim don shuh kata ka jingïatiplem, ki ïa pynïap para ma ki. Kim don shuh kata ka jingïaieit iwei hadien iwei. Hynrei dei hangne keiñ ba ka ktien ka jong U Blei, shibun kin jied kane ka lynti kaba long ka dujok ding kaba shyrkhei. Bad ki briew hadien ba ki poi ha kane ka lynti, kaei kaba jia ïa ki? Ka jingkyrthat ka bym lah ïa ka ban batai, ka jingdait bniat, ka jingsyllang, bad kata ka jingïam ka bym kut shuh lano lano. Bad la ong ruh ka ktien ka jong U Blei, ki briew kiba poi ha kane ka dujok ding kin shu ïai kyrthat na kawei ka por sha kawei pat, kin ïai ïam na kawei ka por sha kawei pat. Hynrei kumba la ong, haduh shi arta bah lane haduh ba kut, kin ïai sah ha kane ka dujok ding kaba shyrkhei tam. Ki briew kiba poi ha kane ka lynti, kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ba kin sa long sha kita kiba kyrthat ïa la ka jong ka jingim. Bad kita kiba poi sha ka paradais pat, ryngkat bad la U Jisu, kin poi sha kane ka ri kaba itynnad, kaba ngim lah ïa ka ban batai ïa ka jingim ka jong ngi. A sangsot ïa kine kiba poi ha kane ka pung ka ding, kata ka jingartatien lane kata ka jingphaidien ka wan ha ka jingim ka jong ki. Hynrei kim lah shuh ïa ka ban leh ei ei, wat la ki kynmaw ïa U Blei ba im bad U Blei uba shisha. Kata ka jingsngew babe, kata ka jingsngew pisa, lane kata kaba ma ki ki pyrkhat, ka la kut noh, namar ym lah shuh ïa ka ban map ïa ki katkum ka jingleh ka jong ki. U Blei u kren shai ïa kane ka bynta hapoh ka ktien ka jong u. Bad shibun ki briew kin jied ïa kane ka lynti kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Te ha kane ka por kaba mynta, ngam shym la don shibun ki bynta ïa ka ban wanrah ïa kane ka story shaphang kane ka dujok ding kaba shyrkhei.